Ko himen ko para kane kalong kowe ka binta jangka ketinu belena ka Bible ka keren syai ka dariangi ha malle ki briu ki don pop malle ki briu ki laptop ban ngi don kam ya ka jingis ne jungo ble na mar kane ka daw ka ketinu ble ka pinshisha hangi omdoni veiru ba light na ka pop light no u Jesus Christ light no u kono ble ni baro ni yobor ka jinga e ha ka bang ya trailang badu jisu bad ni pediang ya ka jinga e ka ba jisu la wanra hangi lemba ka jingsha shitam lemba ka jingya bad ka jimmi pa jongo nagata ka daw ko himmen ko para ha ka balang catholic ni ki kun baro ni snoutu shai ka dar ya ka jingkar dor janga jimpla pa pop But kumjuru ya ke jingdon kam ban penkre ban playa ki pop. But ngidon kam ban samutu shai kadar ya ki pop ha ke jingem jongi. Kam dam lele ha ke ne ka por kadba ngidam penkre na ka binda ka smi utrai paska ka jingdawa janga balang ka jingkendu janga balang yanga ba dia pi kalong to penkre bha ban playa ki pop. But ngaku ban yarap yapi hagane ka por ban pin kreba naga benda ban play ki pop kane ka longa jingang no janga mindaus nem kabba pi pin kre naga benda ka paska pide ban pin kre nadu ka donod ban pidiang ya ujisu but ngaduai bagane ka jingi kai baro kanang yarap yapi omtang yapi henre yaki himmen ki para jombi baro shing shisem ko himmen ko para haba ngikran halor kane ka pang ngidon kam ban pala hapo ka mensiam jongi ko jisu ngalong nompo ngadon bun jai ki po henre kai ka bang yoi ha ka jingim jom bun gi bru kalong ki kindai ki len barabor kim don ka mensiam banong ngalong nompo ni shai dios ngo bun gi bru ki kli ngam ju le pop ye Bale ngadon kam ban le sakrament jimpin yasuk. Ngam jule pop eye. Kane kalonga jingong jambun ki bri. Bale ki omkumni namarba kimbat snautu ya ka jingmur jomo bale. Ne kimbat tip ya ka tinu bale. Ne kimbat tip kumno ujiso lahikai ha ka gospel halor ka jimpla pop halor ka jingim janga pop. Ko himmen ko para ka balang ka hikai shai ka dar bangi de ban pin kreba ban play ki